Ki dkhot jong ka KSU ba kynthup na Laban Circle bad Upper Shillong Circle, hynne ka sngi ka la hiar sha Mahadev Khola ban pynpra ïa ki ïing kiba la shna be-aiñ ha katei ka jaka. Ha kaba ha kane ka sngi na ka liang ka pulit ruh ki la wan marmar sha kane ka jaka ban khanglad ïa kane ka jingwan pynpra jong ki dkhot jong ka KSU. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Ruben Najir u la ong ba kane ka jaka ka la long kum ka ktem ban ailad ïa ki nongdih drok bad ki kam awria ban shong ban sah, namar kane ka jaka ka long kum ka jaka kamai ïa ki baroh. U la ong ruh ba kane kam dei ka issue kaba thymmai, hynrei ka dei ka issue kaba la rim ba ka seng ka la ujor sha ka sorkar naduh u snem 2023. U la ong ruh ba kane ka jaka la ai ïa ka dulir ha u snem 1929 ban shna ïa ka mandir, ym ban shna ïa ki ïing ki sem ban shong ban sah da ki briew. Na ka liang jong une u samla u la ïathuh ruh ba kine ki briew kiba shong ba sah ha kane ka jaka ki la ïathuh ba ki ju siew 100 tyngka shi sngi ban sah ha katei ka jaka, hynrei kim tip pat mano uta u briew ba lum ïa kane ka pisa. Ha kane ka sngi na ka liang jong ki dkhot jong ka seng ki la khang tala noh ïa ki dukan bad ki ïing kiba dang tei thymmai bad pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh ba balei ka sorkar kam shym la leh ei ei ïa kane bad kam peit ïa kaei kaba la jia ha kane ka bynta, wat hadien ba na ka liang jong ka seng ka la dep ujor. Liang ka Khasi Students Union ka sngi, ngi don lang ki dkhot na poh ka Laban Circle, na poh ka Upper Shillong Circle, kiba la wan ha kane ka jaka mynta ka sngi. Kane ka issue hi kam dei ka issue kaba thymmai, kan dei ka issue kaba rim. Ha u snem 2023 na ka liang ka seng ka la ai ka jingthoh haba dei bad kane ka jaka hangne. Kumba ngi tip, hooid, ïa kane ka jaka ha u snem 1929 la ai ïa kata ka dulir ban shna ïa kata ka mandir hangne. Ïa kata to ngim lah ban leh issue namar ka la don ka dulir. Ka dei katkum ka jingpeit jong ngi jong kata ka dulir ka dei thik ban shna ïa ka mandir, ym ban shna ïa kine ki ïing. La bun sien, hadien katu, shuwa katu ruh, ha u snem 2024 ruh ngi la ïakynduh ïa ka PCCF, ngi la phah shithi sha ki district administration, ngi la phah shithi sha ki minister bapher pher, wat u CM ruh halor kane ka bynta ban shim khia. Namar ba kumba ngi tip hi, kine ki briew kiba wan sah hangne ki dei ki briew kiba wan sah be-aiñ. Kawei ka long, ka dei namar ba ki ar tylli ki dorbar shnong kiba dei ban peit ïa kane ka jaka, ka dorbar shnong Nongstoiñ bad ka na Upper Shillong ka dorbar shnong Nongkseh ruh kim kam ïa kane ka jaka ba ka dei hapoh ka pud u sam ka jong ki. Hynrei ngi i pat ïa kine ki briew baroh hangne ki don la ki EPIC. Don ki EPIC ba dei na ka shnong Nongstoiñ, don ki EPIC ba ki ïoh na sha na Upper Shillong. Ngim tip kumno ki ïoh namar ba mynne ki sngi ngi dang ïakren bad ki dorbar shnong bad ki ai hi kata ka jubab ba kim shym la ai kano kano ka NOC ne ka registration certificate ba kin ïoh ïa kata ka EPIC. Hynrei katkum ka jingbatai na ka shnong, na ki dorbar shnong ki ong ba ki dei ma ki hi ba ki leit sha liang ka DC office, bad mar shu leit sha ka DC office ki apply, bad don ki briew kiba don lypa ki EPIC, ki support ki da kaba ai supporting documents ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong hangne. Te baroh shi katta ngi la ïaid la ka lynti ka aiñ, ngi la thoh sha ka district administration i baroh, hynrei kam shym poi sha kano kano ka jingseisoh. Namar na ka liang jong ka bor pynïaid kim shym pyni. Mynne ha ka por mynstep kumba ar shiteng lai baje, ha por ba ngi poi sha kane ka jaka, ngi la ïoh ban pynpra ïa katto katne ki dukan bad ki ïing kiba dang shu shna thymmai bad kiba shna be-aiñ. Hynrei ha ka jingïapynpra ka jong ngi ki wan noh na ka liang ki bor tnat pulit kiba don hangne, ki la pynsangeh noh. Bad hadien kata ki la wan na ka liang ki forest rangers, ngi la ïakren bad u PCCF, u RS Gill, uba dei u PCCF jong ka Forest Department. Na ka liang jong u ruh u pynshai ba ngim don jingtip shuh halor kane ka jaka, bad ngim ong shuh ba kane ka dei jaka jong ngi, bad kane ka dei ka jaka jong ka Revenue Department. Ngi la phone sha ki District Administration ban kylli ïa kata, hato ka dei kane, kam dei kane ka Revenue Department. Na ka liang jong ki ruh kim kwah ban jubab ïa halor kata. Bad kawei kaba sngewsih ba na ka liang ka bor pynïaid na ka District Administration ruh ym shym don ba wan, la kata kynta ngi la ïa ap, ym shym don ba wan. Te ka jingkylli ka jong ki ka long ba kim suidñiew ïa kane ka jaka jong ngi. Ngi ïakren man ka por, ngi ïakren shaphang ka influx, ba ka influx ka jur hapoh ka jylla jong ngi, bun ki briew kiba wan na kiwei ki jylla ki ïoh EPIC suk, ki ïoh ki ration card da kaba suk, wat la ki trai jylla pat, hangne pat ban ïoh ka ration card kim ïoh, hynrei kine pat ki don kita ki kot ki sla, mano ba pynbiang ïa ki? Kata ka dei ka dak jingkylli ba ngi buh ïa ka District Administration. Ha u snem 2023 ka la don ruh ka joint inspection na ka liang ka district, na ka liang ka Forest Department, bad na ka liang ka KSU ruh, ngi la wan hangne, bad ki ong ba kin prepare kata ka kaiphoi treikam hapoh lai bnai. Ki bnai ki la nang tyllun, la dap ar snem haduh mynta, ngim shym ïoh ïa ka kaiphoi. Wat la ngi la leh kynduh ïa u PCCF la bun sien, halor kane lai sien. Dang kam bakla halor kane ka bynta ngi la ai reminder ïa u, hynrei kam shym don kano kano na ka jingleh na ka liang jong u. Kane ka pyni ba na ka liang ki bor pynïaid, na ka liang ka forest ruh ka ailad ïa kine ki briew ba kin kharoi hapoh kane ka jaka. Bad nangne jaka hi kumba ngi tip ki bun ba ngi lap ba ynda ki la ïoh ki kot ki sla nangne, ki mih pat sha kiwei kiwei shnong, ki wan sha ki thaiñ Laban, ki wad ïing wad sha thaiñ Laban bad sha ki kylleng sawdong ka jong ka Shillong. Bad kane ka dei kawei ka jaka ba ngi i man ka por, mynne mar shu wan ruh ngi i ba katto katne ki sadi ki ïa dih ganja, ki ïa dih, ki ïa bam hangne, ym don mano mano peit, wat la ki pulit ki don katto katne kiba la don lypa hangne ban peit, hynrei ki ruh kim shym ong ei. Te kane ka pyni ka jingduna na ka liang ka bor pynïaid. Balei ban ailad ïa kine? Ki dei mano kine? Lehse lashai sngi ki dei ki nongtuh ki nongtiem na kiwei ki jylla ki wan shong rieh hangne, namar bun sien ngi la ju lap kum kita kiei baroh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, mynta sngi ki bun kine ki ïing kiba la mih thymmai mynta ngi la khang tala shuh kine, bad ha kine ki sngi lada na ka liang ka bor pynïaid hi kim lah ban leh ei ei, te ngi na ka liang ka seng lehse ngi hap shim ïa ka sienjam kaba kham eh shuh shuh. Hooid, kata kam dei ka jingsuba, hynrei nga tharai na ka liang jong phi ruh phi ïohi ba man ka por ki briew ki shu, teng teng ha ka jingkhynra ïa ngi ïa kiba trei, ki bar jylla, man ka por da ngi bat ïa ki, ngi ong hi misa. Teng teng ki ong beit ba ki sah hangta, ki sah hangne, katto katne ngi lap ba ki ong ki sah ha kane ka jaka. Ynda ngi la wad, ynda ngi la kylli bniah kumno ki ïoh, ki ong ba ki hap siew ha ka dor 100 tyngka shi sngi ban ïoh sah ha kane ka jaka. Kita kiba wan na Bihar, kita kiba wan na UP, kita kiba wan na Assam, ki ïoh sah hangne ha ka dor 100 tyngka. Mano ba shim ïa kata ka pisa? Kata ruh dei dang jingkylli. Ki ong ba u don uta u nongpynïaid hangne, hynrei uta u nongpynïaid hangne u don tang ha ka syrngiew, tang ha ka kyrteng. Ym don mano u nongpynïaid hangne, hynrei kine ki briew hangne hi kiba la shong ba la sah ba la pynkylla ïa kane kum ka business. Ym dei tang kita ruh, ki bun ki jait cases jong ki prostitution kiei kiei ruh kiba ïaid hangne man ka por ba ngi ju lap. Ha kine khyndiat sngi ruh don ki khynnah Khasi kiba ïaid lynti nangne, ki nongbylla kiba ïaid lynti nangne ki shah shoh ha kita ki nonglih ganja, nonglih drugs hangne. Kane ka jaka ka dei kum ka kyrtem ba ailad ïa kitu ki nonglih drugs, nonglih ganja ki ban shong ban sah. Namar kane ka jaka ruh ka dei kawei ka la long kum ka business ki ban pynïaid kine kiei kiei baroh. Te ngi kyrpad jur ba ki bor pynïaid, ki pulit ba kin peit halor kane ka bynta, kam myntoi re ba ngin shu confront bad ngi, ba ngin shu ïaleh ïa ngi, da ngi wan ban khynra ma ngi, ba kin shu pynsangeh ïa ngi, hynrei ka bor ka shong ha ki, leh ïa kaei kaba donkam. Ba lehse u snem 1990 ei, ki la ju ai ki residence certificate ïa katto katne ngut ki briew kiba don hangne, hynrei hadien u snem 2000 ei kim ju ai shuh. Bad hynrei ngi dang ïa peit mynta ki don ki EPIC ruh ba ngi dang ïoh 2009. Te ki ong lehse ki apply beit shapoh DC, bad don kiba support ïa ki EPIC, ïa ki kot ki sla ba ki ai ma ki ba kin ïoh ïa kata ka EPIC. Ki jingmyntoi. Ngi mynta ngi dang khang kine ki artylli ki dukan ruh, kine ki dukan ruh ki plie khlem kano kano ka trading license, khlem kaei kaei. Te kane ka la dei ka jaka kaba ki bar jylla ki wan ki leh katba mon. Kim kheiñ snep ïa ka bor shnong, kim kheiñ snep ïa kine ki trai shnong, ki leh beit katba mon, ki sngew shngaiñ namar ba ki im, ba ki shong ki sah hapoh ka jaka niam. Ïa khyndiat haba ïadei bad